Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh ba shibun ha kine ki sngi ki mynta. Don ki briew ba bun kiba la shah thok ha une u briew ba u kam une u number phone ba dei u jong u. Hynrei u pyndonkam bakla ïa u number phone bad u la kam baroh ba un text ne un ba phin phone ïa kane u number phone ha une ba u la ai. Hynrei kam dei satia ba u shu thok beit ïa ki briew shibun kiba la ngop bad u phah thep ki pisa da ki 5 ne 6,000. Ong ba ngan pynleh ma nga ban ïoh 30, 40,000 ha ka shi sngi. Hynrei ynda phi la leh bad u la pan ïa u number phone bad password. Ynda la pan password bad phin sa peit hadien 1 minit lane 2 minit ka pisa jong phi kam don shuh. Bad kumta phin phone ïa une u briew phin ym ïoh shuh. Bad phin leh kumno kumno ruh un sa ong ïa phi phin thep biang sa 1,000, 2,000, 3,000 ba khnang ba kan recover biang ïa kata ka pisa jong phi kaba la duh. Hynrei nga ong ïa phi ïa une u number phone ba u la thad kam dei satia u jong u uba shu ai da ki jong ki briew. Bad une u trai jong une u number phone ruh u la ong ïa nga sngewbha pynsaphriang lem ba une u number phone u dei u jong u, hynrei ka khlem dei. U pyndonkam da u number phone jong ki briew. Bad shibun u la thok bad u la leh ki kam shukor. Sngewbha wat ïa bieit ïa une u briew ba la tuh shibun ki pisa na ki para Khasi ki bad ngi long kiba duk shibun ki briew hynrei to don ka mynsiem jingïasngewsynei lem bad ka jingïatip lem. Ym dei ba phin tuh ban phin thok namar kam dei kaba suk ïa ka umsyep jong ki briew ba phin tuh bad phin lamler. Shisien ka sngi kan sa bishar da katu ka pisa ba phi la shim bad phi la thok. Hynrei phi thok ba ki bapli kiba duk ba phi pynbieit bad pynngop ïa ki kam dei ka kam kaba suk. Nga tang kane kawei ïa phi paralok, wat nym bieit wat nym tharai sniew shuh ïa une u number phone. Namar une u number phone um dei u number phone jong u nongtuh. U la shu ai da u number phone jong kiba bym tip ïa ka bneng ka khyndew ruh. Bad nga la ïoh ïa kren ïa une u briew u trai jong une u number phone bad u la kyrpad ïa nga ong ba ngam dei uta u nongtuh u nongthok u nongshukor. Hynrei une u nongtuh u nongthok u nongshukor u la pyndonkam ïa une u number phone jong nga, i la ong ïa nga ba sngewbha ïa pynsaphriang lem ba ym dei ba nga ba nongtuh. Hynrei une u nongtuh pat da phi text hadien katto katne ba u la tuh phin ym ïoh shuh. Bad phi lah ruh ban peit ïa ka Telegram da kane ka dur ka hi phin ïohi ba u pynbieit ïa ki briew da kumne da kumtai. Te sngewbha tang kine ki kyntien wat nym ngop wat nym bieit shuh ïa une u briew ba phin lait na ki jingsngewsih baroh. Khublei shibun paralok.